Ïa kane ka jingpynkynmaw ka yong i. Te ha kaba nyngkong eh, pynpaw ïa kane ka jingsñiaw nguh kaba khroo ïa U Blai, ïa ka jingemlang ka yong u, ïa ka jingïahluti ka yong u, naduh wa mih i na chnong na thaw, te sdang i ïa kane ka procession kawa le ha kane ka sngi, kawa da sdang i neitai na Lad Rymbai, kawa pynkut i ha kane ka chnong Umrasong, ka chnong ka yong phi. Ha kane ka step, lane ha kane ka chiteng yong kane ka sngi, ka jingwan ka yong i ha kane ka chnong toh duh u pynkynmaw, wow kyrsu donhi ïa phi hadien kane ka jinglai luti ka yong i, kawa da ïohi u pyndep ïa kane ka jingpynshai paidbah ka yong i ha kawa i lai i cha ki 64 tylli ki chnong. Kane ka chnong Umrasong la da man ko ka chnong kawa da wan ïoh kjat teng i ha kawa ei ïa kane ka jingpynshai lane ïa kata ka jingkyrpad ka yong i lyngba kine ki 26 tylli kine ki mat kreh kam kiwa nga wan noh sha phi u paidbah neibynta wow pan ïa ka jingkyrchan, kawa ei phi ïa kane ka jingkyrchan yong phi ïa nga wow poi sha ka thong kam u MLA, ïa u pait, ïa u sli, ïa u bichar, ïa u pynbha pynmiat i ïa kane ka constituency ka yong i. Te ha kane ka por pynpaw ïa kane ka jingsñiawnguh leh ïa kane ka dorbar chnong Umrasong kawa da ei ko ïa i ka permission ha kawa pynkut i ïa kane ka procession ka yong i ne ka sngi ha kane ka chnong ka yong phi. Ha wa wan i kamni, ïoh diaw phi, wa toh wa wan i shi ñiaw phra kari donhi. I mem wan i wow ïa pynïoh paid. Mem wan i hini wow ïa pynïoh bor wa kino kino ki political party. Hynrei wan i ha kane ka chnong yong phi wow pyndep i ïa ka kamram ka yong i hadien kane ka jingpynshai paidbah, u ïoh nangne sa ka jingpynkynmaw bad kane ka jingkyrsu ïa u lait phi mlien, ïa u lait phi ha kawa u ïa u lait phi ha kawa u mlien ïa kane ka jingïathap vote, ïa u man ko kawa khuid, ïa u man ko kata kawa lai bait lai rynti, khlem da em kano kano kata ka jingïada ïathied lane u em kata ka jingpynbeit ha kiwa bun ki rukom. Paralok wa maya ha kane ka chnong Umrasong bad ki paralok kiwa ïoh lyngba kine ki YouTube channel ka yong i kiwa lai luti ha kine ki por kiwa da dep, kiwa da leh phi ha kawa pait kawa ap ïa kane ka jingklam ka yong i. Ha kane ka por ka Voice of People Party kawa man ka party yong u paidbah, kawa nga da jied wow ïa ei reng ha kane ka snem 2023, ha kawa man i kam kita ki nongmihkhmat kawa phi u ei lad phi, kawa u jied phi, ha kawa u lai i chitai sha ïung dorbar thaw aiñ, ïa u shna ïa ki aiñ ki kanun kiwa ïoh iwa toh kyrkhu man kata ka Sixth Khliehriat ka yong i. Da man ko kawi na ka district wa shah ïabeiñ lane kata ka chnong ka thaw kawa da shah leh lyndet ha ka sorkar ha kine ki snem kiwa da dep shadien. Phai sha kane ka jinglong jingman yong kane ka saiñ hima sima kawa da ïoh tieng, kawa da ïoh jakhlia, ha kawa ki wi tawan ki candidate na ki party kiwa pher kiwa pher da ïalam bakla, da pynbeit ki ïa ki paidbah da kiwa bun jait ki kyntien lane da kita ki bor kiwa pher kiwa pher. Hynrei im em bor i. Bud donhi ïa kane ka jingkyrpad ka jingkyrpon ha khmat yong phi kam ki paidbah. Wa lada phi ïoh bit phi, lada phi mon phi wow ei ïa kane ka jingkyrchan da ka mynsiem kawa laitluid, ei ha phi ha ka wow ei phi ïa kane ka jingkyrchan. Pait i sha kane ka jingïakynnoh, pait i sha kane ka jingïapynïoh bor hapyrdi kine ki kyrtong kiwa ïaleh. Da thut lut ka luti lai ka luti wan, da thut ka luti ka syngkeiñ, da ktah ko ïa ka chongsuk ka chongsaiñ, ïa ka imlang ka sahlang yong i. Neidaw iwa i chongchit election i ha ka por election. Hynrei nga kwah donhi wow ong wa ki paidbah nongkyrchan ki yong nga, ym boi mih phi na ki ïung ki sem ki yong phi, ym boi mih phi wow lai phi sha surok lane u pynlut sngi u pynlut por phi, wow duh khih duh khan phi. Shong ha ki ïung ki sem ki yong phi. Ngam ïalu pyrkhat ïa ka lawei ki khon ki nat ki yong phi, ïa ka chnong ka thaw ki yong i wa shah leh beiñ ha kine ki san snem kiwa da dep. Ïoh war ai ïa kitu ki paralok kiwa buaid, kiwa tanglang, kiwa pat, kiwa ur, kiwa mad ïa ki jingsngewsih lyngba kane ka jingïachongchit election ki yong ki. Hynrei mem u ïoh nong i na kane ka jingïachongchit beit ki yong i. Da kawa i shong i ha ïung ha sem, da kaba ngi pyrkhat ïa lui, kane toh u wanrah ïa kata ka soh kaba thiang hadien habud lyngba kane ka jinglai luti ka yong i. Ïoh ba phi da lei ki jong ki khmat ki yong phi ha ki social media, da em kine ki party kiwa da kam wa ki da jop ki. Nga ong ha phi ki paidbah, sñiaw rem u sñiaw ïa kam kine ki jait khubor, ko man ka khubor kawa kop lane kawa sarong ki ha jingïatoh wa kata ka jingem spah ka jingem phaw ka yong ki ha kawa pynmih paidbah neibynta ha kawa u pynbeit ïa i wa da beh ka lyer sha ka bom, wa da beh ka lyer sha ka kot. Hynrei nga ong ïa phi, lada kitu ki paidbah kiwa ïa mih na ki yung ki sem, kiwa la li thoh nongsngi, kiwa la li pan jingïarap na kine ki kyrtong, da ong ki ïa nga, ma, ham sñiawsih, ham khuslai. Lada ïoh phi iwa lai sha ka bom, lada ïoh phi iwa lai sha ka kot leh, hynrei i ka mynsiem ka yong i napoh napoh i u ïa kyrchan i ha u Prah. Em mynsiem ko ïa nga, sñiaw shngaiñ ha kawa u eireiñ ïa kane ka jingïaleh lyngba ka jingkyrchan yong phi ki rit ki ria, ki kup shiliang, ki sem shiliang. Katwa kamte da ka mynsiem kawa bitar, da ka mynsiem kawa sñiaw shrai yong phi ki paidbah, him beit ïa kine ki pisa, lai li thoh beit ha kawa u ïoh phi ïa kane ka hok ka nongkynti ka yong phi kawa ki da bam ki, kawa ki da tuh ki ha kine ki 5 snem kiwa da dep shadien. Katwa ïa ka vote, ïa ka muhor ksiar ka yong phi, ham pynsep ai ka, ei lad ka shisien lyngba ka jingkyrchan ka yong phi ïa ka VPP, bad ïa kawa shon phi ha ka 27 tarik ha ka symbol yong u Prah. Paralok wa maya ha kane ka shnong Umrasong, lada man phi kiwa khian bun leh, nga kheiñkor, burom, wei ma khane leh ïa kata ka shi vote ar vote ka yong phi, kawa man kam ka um shijuh pa shijuh, ïoh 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 dap kat ka duriaw. Te paralok, i lada ïoh phi wa mem wa rah lama shawah shaneng leh, nga da ong ïa paralok, mem kam u rah lama i ha khlieh, ha kti, ha doh ha phad yong i. Hynrei em kam u buh ïa kane ka chap ka muhor ka yong i ha ka dohnud ka yong i, wow skhem nongrim ko ha kane ka 27 tarik, wow lai phi sha ki polling station, wow thap phi ha katu ka EVM, ka machine, wow khñiat phi ha ka symbol ka yong u Prah, ïoh ïoh ïa ka jingjop ko pura ha ka 2 tarik, dei wow ïa mih phi naduh nang step ha ko ei phi ïa kane ka jingkyrchan ko pura ha ka dur ka yong u Prah. Khublei shibun ïa kane ka por bad ïa kane ka sngi ko Blai ei lad wi ko wan pynkynmaw ïa phi kam ki paidbah. Ei wa kane ka jinglai luti ka yong i, ha lada man i ki khian ki doi leh, hynrei em i la ka jong ka bor ha kawa u pynlai luti, wa pynlai beit ïa kane ka jingïaleh ka yong i tad haduh kata ka sngi kawa u ïoh i ïa kata ka jingjop kawa pura. Te ha kane ka por nga na ka liang yong nga u pynkut haduh ine donhi ktien. Da wa ei khublei lang ïa waroh ki paid yong ka 6 Khliehriat ha kawa u ïa ap ïa sñiaw phi neibynta ha u ïa kylla thiah kylla dem phi ha kane ka sngi ka por kawa da wan. Sa duh 10, 11 sngi da hap i wow ei ïa kata ka muhor ka yong i da kawa bichar, da kawa ngam ïa lui, ïoh lait i u babe, ïoh lait i u silet hadien habud. Kat ine i por da dep, ong iwa jingjar i, ong iwa leh beiñ ki high level i, wa leh beiñ kita ki nongmihkhmat ki yong i. Hynrei man poi i por election, man da pynbeit ki i, bun sien da ka jingsñiaw maya, da ka jingsñiaw lem ki yong i, jong nga bi. Te ha kane ka kynti ïa pyneh mo yong i, ïeng ha ka nongrim, ïoh ei jingsneng ïa ki shisien ha kane ka snem 2023. Te ha kane ka por u pynkut shisien don, dei wa ei khublei ïa ka shnong Umrasong, ko da ei i ka bor ha ka wan i hini wa pynkut i ïa kane ka procession ka yong i, ko sdang na Ladrymbai hini ha Umrasong. Khublei shibun ïa phi ki man bei ki man pa, ki khon khynroo, kat kiwa ïohi u ap u sñiaw ïa kane. Ksoh ha mynsiem ha dohnud yong phi, wa ha ka 27 tarik ïa shon beit ha i dur yong u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun ïa phi ka shnong Umrasong, i mih i na kane ka shnong yong phi, Blai u kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïoh poi sha ka thong ha kamwa i mang, kamwa i thmu, kamwa i angnud i. Khublei shibun, shihajar nguh.